Khublei ïa phi ki paralok rawan. Te paralok wan, kane ka dei ka pung hangne hapoh Mawranglang Tourist Spot, kaban sa ïoh ban pynkhwai ha ka 28 tarik March 2026. Kane ka don hapoh South West Khasi Hills District, Mawkyrwat. Te paralok wan, kane ka pung ka don ha surok bah. Te ka lynti ïaid na Mawkyrwat hangne hapoh Mawranglang ban leit sha Laitjynrai, Nongstoiñ. Bad kumjuh ruh lada phi wan na kitei ki thaiñ East lane West, South West, phin poi hangtei ha Mawkyrwat, nangta phin noh direct sha Mawlangwir, phin poi ha kane kajuh. Te kane ka pung ka don harud surok bah, peit kane ka surok bah. Bad ka long ruh ka jingsuk na ki paralok wan, ka don ruh ka parking hangtei hajrong bad hangtei. Te ïa wan paralok wan ha katei ka 28 tarik, kaba ryngtang 500, ba nyngkong 50,000, ba ar 10,000, ba lai, kaba nyngkong 50,000, kaba ar 20,000, kaba lai 10,000, kaba saw 10,000. Bad ki consolation prize yn ai 5,000 haduh 10 tylli, bad 2,000 10 tylli. Te khublei shibun paralok wan. Ngin sa ïakynduh ha katei ka 28 tarik, ba la pynïaid da ki paralok jong ngi, i Bah Ïew Pynïaw, K. Syiemlieh bad ka shi paralok group. Khublei shibun. Oi, oi, puli. Dang khim kata ni. Dang kata ni dok khe. Anda kena aku bunga. Kau kena dah. Ja. Sila mas tok ba. Te man se bro. Ta. Ta. Aja jana. Jai. Ta. My God. Ini tu kha di pung ka bar ma. Kane hapoh Mawranglang. Mah theh noh plang. Nang tu khoi khabam ba long ka 28 tarik. Mynta u bnai ka ticket ba 500, nangta ka prize 50,000. 20, 10, 10, nangta 5,000 ka 5 haduh 10 tylli. 2,000, 2,000 haduh 10 tylli. Biang. Theh, theh, theh. Tan noi la wan katno la 60. Kan man thoh te ni lo kan thik thik. Te long da kat jong thing wan noi la wan de hai. 30. 30. He, 80. 80 la. Em lem pher ne. 80 kilo. 80. Yang la berapa? Em. Halo. Iya deh. Sini ya kedua. Oh ni, sini. Ni deh. Adjust ba mana tineng. Ma, jap ni. Ha sa chura ti me koj. Koj. Custom bro. Te stop bang ha te da bam bro. Asa thet diang. Diang, diang. Alas, alas, alas. Ta, ta, ta. Ha, ka pung wei ya. Pynshai beit ïa ki rawat. Ta. Te pung wei. Kan do kare. Ki dohkha hapoh Mawranglang, te theh mynta ka sngi 9 tarik. Theh noh deng theh. Kane ka dei pung kaba wei. Pung rit mo. Te ngi peit ki dohkha peit. Ma shu phleu noh. Sim sa ba sa ba la pynji. Kut ta kut. Theu li te mchap. Pan aweh pan. Tlot dei back nga pe ma khit jang. Kena khleu noh le.